Long kumno try lada sharpen up. Kata kada kijing shisha but sharpen up kada ka kam ka bathai tam. Lada ong pi up. Hoi itai nong pen up te im smol thu en rim pi ki ba up kawan ra kijing that kijing batai kijing ling a. Teng kawan ra kijing dom kijing bitar de. Sibu mentaf syong kali ru blok kelenti. Pila akar ki kedan ke kam ke bakar ki long urgent adu kata-kata. But sakut bi haju empoi si eru namar bablok. Sakut kedeng kali. Lek gom do. Pisha ban up kade ke bathat. Badan apeng jong phi kane ke poram ba pisha ban up te ho blai. Pisha ban up ho blai ba fila duai. Pila yam, pila ut. Pila karpat ho blai hinrei. Pimi i kano kadak ru kumjo bai. Long kumjo bai mi i ki ru long mi kumjo. Kini ki jing ru kumnehi. Kini ki jing ele jo ka jing ru kumnehi. La ka dai agayo ka kot kapang sitam. Lene kita ki jing long jing jing man baro. Ki long mi kumjo bai te kim kala. Pin le kumno hawa pisha pen up ho blai. Kiti jublai ong ye kata ong to fin penrit de hapo gi kiti ba crowd board ke jong blai. Bo blai pen crowd fi ha ya ga ba bit ke jong o. Fi haba ong ba u blai pen crowd fi ha ya ga ba bit ke jong o. Kamot ka dan bit ka ya ga jong blai ka timing ga jong blai ka por ga jong blai ha ga jing ga jong brio. But ka kiti ga jong blai ka ong kumta ong to penrit ye de hapo ga kiti ba crowd board jong blai. Ila am siya mi kata mo na kishiti beneng ong Petros kalong basan gud khat ben rio. Ong to penrit il de po kiti ba kraw bor gi jong blai. Bo try pen kraw fi ka ya ka bit ke jong ka mo la dau try open up yang em ka de yang i ban shu yai penrit. Yai up yai sha yai ne. La de ha ka kam pitrai dan promotion dan jingentiu katulop ka sa bi kumjo. Kay barok kisa bikum jo kilong bikum jo. But pimi te ya kano kaba ilong mentoy. Lang kwa ban ong fi kan singi up. La da kata ka kam ka de bo blay IFM up ye ka por. Ye penrit le khmat ke jong blay. Namar ha ka ya ka ba bit ke jong blay un kan tiu bit ya fi. Namar la da ki breu kim kan tiu ya fi kan mau kan ka way. U blay do un kan tiu ya fi. Kan mau begini ke dekat mana ke sam ke ba new pesan ke dekat ba san bedriu ter ke kranang nek ong baik ba ke jing kentiu kamwan ten na mi na sep ni na ni na shate ni shati ke jing kentiu kawan bit na ublay tadeng ta kwa ban ong fi ke ne sngi la da fi la shakri ublay la da fi im sngi bat utrai am rege jing im ke jong fi ka long kum ju ishkum ju ki jing ki jing ele ki long kum ju ishkum ju ka kam ka fitrai rus im sakut haju shaju ka kwa ban ong fi dang ka we yai up ya ka por ke jong blay yai up wat la da fi sngo kum bakal aslam eru henry yai up ka mary ba ka marthar ki lai up uji su klemwan ani la khot ndu bu pang o klemwan la yap ru klemwan ni la tep ru klemwan ni hadu andal adap saus ngi adap tep yu la don ha kalom jing tep kum ta uji su wan sa ka ying jong ka mary ba ka martha but haba wan umdai tang bu shu wan ban wan snolem ya kata ka ying la ne ban shu pentengen ya kata ka ying nrei wan ran kat bar ki kamba aga jing ken jong ka mary ba ka martha si shal aslam palat uji su adi ban dom he ka jing si sha mo uji su me ka por ngi don kam la de ban wan re mem shim la wan ha ka por bu pang la de ban wan re klam wan men le yu shu ban wan kata namar bau la dap yap ngi la dap tap yu bat ka jing tap rekam dei mentan adap saus ngi kata ula pot halom jing tap kan da ula sma utung kata ka jing ken ju ki brio ka mary ka martha ki yu ni uji su wan martha ka ong ye kata bala saus ngi la aslam pala
Andai kata ke jing up ke jong ki kam shim lalong le na ai ha ke jing par khat briu ke jong ki te shisha aslam than adir than mdan jing mut shu ba un wan klem expect klem dur bo try ula ban le ya kata bo un pen mi pat ya Lazarus na ke jing tap kan mau ke ne ke wai bo try bo le em unum le kat kum kata ke jing par khat ke jong fi unum le kat kum kata ka jing ngola ke jong fi nani kat kum kata ka jing mut ke jong fi ke jing mut jong em ka khndiak palat kalong tang shi shit na kata ka shibun na kata ka tan mo na kata ki hajar tan ke tang shi shit na de ki lak tan ji par khat jing galong tang shi shit to dai ta ka ibang di man le galong yai up try select come back fi un select phone jong phi ru am da runar pila kwa e u bon shakri henre I ko bu jinga e yai up yai duai ya ma khamat jong blame man lagas ngi deu play pen kala deu play ban kta deu play ban pen kendo dei ma u ban le bi ki kamba kwa ma dong fi wa juk slai ki ke ru mre ki e baro ong ke tin ke jong blay ke jing duai ha ki jing karpat dan ba ke jing aingo tip ke jing pan jong fi show blay te kata ke jing suk ke jong blay ke ba palat ke jing champang baro kan ri jai ya ka men sim ke jong fi ya ka donut jong fi ba ke jing bot ke jong fi ha Chris chisu ong ke tien ke jong blay duai karpat aingo kata ke de ke badan kam hoi ko mang ong pi na du man na kalong shisha ka ba thach ban up lada don ba pen up yangi lada blay open up shisha kalong shisha ka ba thach ka ba leng a ka ba snow batai ka ba snow domro dei to klan da khongpong e ka ta mo hatu blay pat usngo dom usngo batai em ba teng teng pat ukwa e angi bangin kala ringim kala te ukwa e angi bangin pai no is un ringim pai te ukwa angi am bangin it un ringim it te u pitharai ublei dom de kan mau ke ni ka wei bo blei ulong ru ba yai up yangi tala da ublei ulong ba yai up yangi am ngir ngi ha ban yai up te ya ka ta kamba ke jong blei ha ke jing im nge jongi Tadeng tau asngo ni ka por da phi thach ban sharpen up kada ya phiru am ba phin phai no wot ban kala no wot ya ka ba phin IT no wot yala di ha u trai tadeng ta ka ni ka sngi kwa ban kran ni ka khubor namar mga sngo e fi ban ga da nget ru bu trai ka kui ka jing im ga jong fi un pen sla fi un pen dap fi dong man sim ba khoj bat da ka bor tadeng taวันนุ่มเป็นอับทันอยู่เลยคุมบพิสงทัดพิสงบตายพิสงดมรุไปโยบอุตรายรุลงกุมตาภายนอกกัดบากระปอร์กระดังดอนไอตีนอกกัดบาอุตรายอุดังอับยพีโยบอุตรายอุกันเรียนเนาะโยบอุตรายอุเพชเนาะกับบาบลกับกระนิกตากองตัววัดอุตรายกัดบาฟิดังละบันเชมอยู่ตุกระปาดอยู่กัดบาอุดังฮาจันkabumut kan sapoi kapor ka blame sa jingai karpat yu kat budang hajan tadeng ta kat bu trai budang hajan kat budang up ya pm kam dei bangini le kai baru trai kam dei ngi bangini le kai bu trai pai no ina duai ni kapor menta trai ngai ngu ime ko pai ni kapor ka bakodor ngada nget ko kan ra trai ni kon ki jong me trai kin pai sheme kin IT lo jing im ta trai ade blai ju ki kamba ade blai ju ki kamba krapla ta pen kendu pen kala me ko try omdan ke bamla namar ha me try ke baro ki long ki bala kar khui ni ki khun jeme kin phai no manta kin pen up shu e me ko try bakin ai ko na ke download ka men sim baro ngadwai kar khui fi ba kong ngakran ni fi baro samla ni ki bala san ngakran ni fi pen phai no shu try menta hi wan pen up shu e try ngadwai kar khui fi ni ka sngi har tengu jisu amen tan kar khui fi ai bor fi ha in say shem blek jing so long kat bat fi ko blek shibun sawan chi healing festival wanum klet na do ka khat wei ha do khat san jong benai September
hang ti hamadan pulo saban ngin sa isyam inyo ban lek men lang bad try lagi jing so lor kat fi ko bless you bon amen